mentah bang Hashim ya karai bang resign na po ka parti hatu ngadon kanu ka jing temu bang andrum sa kanu ka kaseng nga ong mentah nga padon hi kanu ka jingmut ka jing temu bang andrum hoy kadon ka jingya pedi ya kata ngam lalen kadon ka jingya keren na ki parlok ki parajor bat khamtam na kaliang kinong trei na po ka parti kongres ru tangba nga keren siya ki ba ngin siya rai rengkat ay bo paibakin un ong lani paibakin un batay syanu ya kabangin lay bat khamtam lu paiba un rai ru kasyong su ru sahaka nongrim ka jongakin la katakan nongrim ka bangalit sa kanu parti kaya hap nem yahap selada syuong yang ayalit sa kata ka parti lani sa kani ka parti la kan nongrim kami yahap bat ka jinglong ka jonga kumut ka etam tingong ngin siya perkat nang ni siya kemat rengkat upaiba rengkat banga khamtam mangan sotu LD ba kanong rim ka kumno kayeng hangta kin siarai rengkat ban yarai rangba langin lej kanu ka parti ban adang ilej lu kamde bang ilej nak benta kanu ka kamre ilej na ka benta ka jingbahai jong kariber ka jaj ban riu ban khamtam ka bang yentri kini ka kampanye ba kalong bangin wan ra haki jingba bang ini sotu jingmut bakino ki bang yentri ru kinom dade baki jingtrei ki ban long ki jingta khamtam ya ka basniu ya ka imlang salang bat ya ka state hi bar ka joy karai ka syong hi ho pa ba bat khamtam ya kanong rim ka bangangayen taho kata ka jing temu ai ka jing keli bang adon ni em kata ka jing temu bangangan yeng biang ka election kan mentoy yu la daw ka golden uyeng la daw pa ba kersan kam don jingmut kam don jingmut kanu rik ka ba ka show pa ta ngan ino ka jing start ka jong pa ba ngan ino ha ka jing start jong kinong syong shinong la kanu ka rukom ka bangirai la daw go ba golden ulidrung ha kanu ka party ru la daw di ta unong tre jong kata ka party kam lele re habang itrei nak mata ka jingba ni trei halor ki nongrim ki baskem banwanra ya ka jingba na ka benta kari ber ka jaj benriu kadon ka jinghun na kadon nut ka jonga katahi ka ban ai ka jingkemen ti hakabede bet kata bentong ba pidon ni em ya ka jing tubu nga ino ka jing start ka jong pa ba